Melong play jongi memalaya lam ngin ko try lagi jongi yeng sam gi jaka ki bajan ki bajenga bingi laban poi hakan ni ka balang atrai hakan ni ka jingeseng jong ka sinat try bi it gi bhai lagi khmat shame ken atrai bangi duai ki jing ton kat ka jong me bala ujong pai lang ngin ko kan ra ko memle ton kat ling ba ki por bala no ken ko try kum ju ru lemba kan ni ka jan mien sha skor ki jing duai ki jongi to ma bi ki jing na ka jongi yakin yang ipani kerpat hak tenggu Yesus Kristus. Amin. Yang ini leh penyerwai lang kejeng ruai milap benciam nak KHB kejongi. Kebar arspah live kendai nak bertemai. Ber arspah santuai nak berim. Orang inang ya ceseyon, inang ya ceseyon dajing kemen tungin ruai. Kebar arspah live kendai. Ber arspah santuai nak berim. Ini ruai dah kejeng kemen, dah kejeng sirham. Nama bung play lop play yang kelan kelenti sesien. Ini orang penyerwai kerana kejong terap bagi mani ya bro. Alipi konu play dajing mentungin ruai ban pen sawah jing ilu play ban pen sawah jing ilu Bila ban thap tigi jong ti. ka tetu try sao dong ka tetu try inang ya cha seyon seyon di tengah jong try inang ya cha
sau spa khat lai na ka thamai ba sau spa na ka barim sau spa khat lai na ka thamai ba sau spa na ka barim ki jing isnei ki ba manchwa sanu atrai ba lei me sa jangai ngin ruai ka da jing ruai ka ba sur ka ba jam man ya ro ban khot yu trai jongi which is Christ sting li ba ruai ba sau spa khat lai ba sau spa Shanu atrai malay mesa jengai Banda kushanya ngabasa Kajing patur Kekei katalano Aro balong kodor lami kasyo no shanu atrai ba lei me sa jangai Shanu atrai malay mesa jengai
long koridor Amerika Shop. Iruai sa isira ba jam shano atrai ba na message na. Shano atrai, malay message na. Buwan menda, bersyanya nabaswan. Gajing matu, berdekat halalo. Malong-malong koridor Amerika Shop. Ili ba ruai skoi pat ke jing ruai gani ke jan men. Ye ruai ke jing ruai ba sang spa sao na ba thamai. Ba sao spa dai pnyau na ka barim. Ba ondangin poi lang habneng. Ke jing kemen ba kan long yangi. Habangi iu jisu in yaro jing job kalbari. Kanu ke jing kemen na ding yaro ruai yaro na ni na perkai. Kanu ning poi ka ying shong na habneng. Ni ruai ka kasur ka ba jam ka ba sang spa sao. Ba sao spa dai pnyau. Sit
và san spa sau phô nó bờ rim san spa sau phun nhau nó bật mai và san spa sau phô nó bờ rim bong am sole rai ban lai utrai ubalama yang a ban buram ika ketien go ai bat ya ketien tunai Slow that run, but now you cry. san buai nagwa thamai ba san spa sau pusau nagabarim kabor jokasnam bor bakrei phala Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kendai puan nak buat mai. Oh ba pelang, oh ba pelang, oh snow pelang, oh snow pelang. Kan nyai long jing ruai jonga, ngin ruai ka kasur jonga jing duai. Man pengkentang ni kan ika puar kan ika jani. Asya bengin yo snow ika ketien ka jong le. Ngin pan ruai kan ika jurai balai spak kendai puan nak buat mai. Ngin ruai ka kasur jing ruai ngakal par bengin siman talut paro kan ika jing ruai. Kan ika jing ruai ka bakado kan ika puan. Kerpat yakini kinong sandur kin so bha ban lek no se ka som ke jong ki ngin yo ban stang no artat ya ke jiseng kerpat yakini kinong sandur so bha kinong sandur so bha ban kendria no nang tu ngin yo ban stang no ya ke jiseng lek no se ke ka som ke jong pi kinong sandur
ka jerpat kini ki prabangek bulan mat jo kini ka balik ke sound system. Sa chisin pat kajingu bat kaburom ni ai syau blei ubalawalam lang pat yangi bangin wan ban ya sok lang hakani kajaka na kebentaban pendon burom ya ka kerteng ke jong u bat hagaju kaporu sa chisin ngapriang sngobha yapi baro ki para bangit biit ki bana ka balang bat kum juru na ki wei pat ki kenhun balang ki bailaya don lang hakani ka sngi hakani ka lumpung kila banang don ki badang poi menta ru hakani ka jingseng ka ba arsen kila bandang don ki badang don halenti hasenkin bat kibalayawan syakani kejaka ngilap pediang lupa yapi baro syakani kejing syakri ngi penpau kejing sngongu ru oblei bangin pediang sngongu ya baro kitu kibala nong ya siembenta kiban se siembenta ru ha kani kejing seng kerpang ru nyemla kelam da priang sngobha habangin saya syakmat ya kajing syakri kajing yau blai bagi don ki riurang ba ki balai don lang bat ngi hakani ka platform ban ya sim bentalang hakani kajing syakri Shri Piti Saukmi MLA nang tang don ru KP Wanyang MLA kilai don lang bat ngi hakani kapor hagaju kaporu dan ki officer sarkar ki balanang poi batkin ban sanang poi yu iyang ni kila donru i susan lalu na kebenta jong piru ngisngau bangi pediang sobha sokmen sibun banyo solang hakani ke jing sekuri kerpang ru hakani kapor ngisngau Pakom ka sinat nyemla klem da penpau ya kajing pediang sengau burom yau speaker badan burom jong ka sarkar Meghalaya jongi teman basan lingdo ya kebangi jukot ya badeng medba blai sibun na kebenta kapor kebapiladon lang hagani kajing sekuri na kebenta banya manilang yau blai ngech kem bakajing don jong pi na kaliang ka sarkar bat kumju ru na kaliang jong kinong mikmat ki officer sarkar kumju kalong kajing ai men sem yangi ka sinat mar bakihi ki long ki benta ke bakongsan jongi upai lang ubaya don hi ka por ke bambaki kila ai kata kajing sensyar kadar na kebenta kajing bit kajing biang hakane ka state kajong ihi baro kawai to blain kurku na kebenta jong pi kombalapan bena haka program na kebenta kani kajing syakri kajong ihi ka por nginya sedang no ya kani kajing syakri bar kajing mani kajing yau blai da kaba ngin ya solang dekat kajing ruai kaba arspa arposau bat arspa arposan hadin kani kajing ruai ngan sngobha ban khot yai reverend S Basan ban yalam yangi haka pule ne ka ktien ublai bat ban bo ro hagijing duai kajing pot jubilee hajing yap kalbari kasawa jam jing penyim yangi tole sngobha men sem berswai jesu la job kasngi balai kin mi ki koidi jing yam naki jing khom kin lat baro sautli ki dekat nginya yeng lang baro Kajing pot jubilee
Ingyap kalbari kasawa jam jing renim ayagi toles ngau pamen simbaswai Jisula joka skibalai kiniki koi di jingyap nagi jing kongkin lag uparola usun la penil kikun bakiu shaneng sha ying ipabahun jing jen jarma kari klau baya kiriu ngai pen sniu kam labari haki tap nian lu kapten upapas us im jing sok la job per thai jing the bat bom ka se yon ru da por jong u kan jom de men ta baro ri sa shan na yin jing dong do mi sha la ka ben ta shem ka jong pi un ji su trai ki pa don pai ba ben lin ba ha per thai ki ju sa ha pang bat o ha chi tom ba jing ma ha jing suk jai ba ha jing hun ki shong ha trai ka ke tu kun ki jing ya le la wai no bom don chu ki nong shun Haswa baginio an pendam jing duai. Wisa skor ketinu blai ke bangila bansyam. Na kasiti apostol Paul sya ki Galatia. Kalanong ke bahan reo. Kedekat ke banakang haduk ke basipau. Bat kumju. Siti sya ki Filipi. Kalanong ke baar. Kadekat ke banakang haduk ke balai. Ketinu blai ki angkum ne. Ko para bangit. Wadalalap yau briu hakanu kenu ka jing palat. Mapi kiba kenja mensem. To pen bhapat ya uba kum uta haka mensem ka jing jamnot. Da kiba kemit yalade. Yo ba an pensoi yameru. To yakit pi. Ya kejengkit parlokhi. Te kumta penya pendap ya kehukum ukres. Nama lada unuru umut. Ba ulong AA. Pleng haba umlong AA ruem. Usyukor yaladeken. Henry to uway pa uway. Untenju yalaka kamhi. Te anda kumta on yo yakajing lekmen. Syapang yaladehi. Henry om syapang uway pat. Namar uway pa uway. Un kit ya kajengkit la kajonghi. Wat syak. Bon syukor ya pi. Onam syukor ya ublay. Namar ya ka ei ke eru. Ba ubreu ubet. Ya katahi on yo otru. Naba utau babet hakadok jong uhi. Nagata kadok on yo ot ya kebapuot. Henry utau babet hau mensim. Nau tau mensim. On yo ot ya kajing em bom jukut. Te hakabale babha. Wat ai bangiman tachu.
namar ha kaya babiang ngin yo ot ladang ngim da du borno kum tate kat bangi yo kalat babit tong ina 3 minat ya kababha haki breu baro Henry kamtam hakita kibana kakur kajinget ladadon namar kata kanu kajing pentengan haukres ladadon kanu kajing pensengan kajing yait ladadon kanu kajing eselok umensem ladadon kinu kijing isen ai bajam bat kijing es ngau sen ai to pen pendap no ya kajing kemen jonga ba pen yalong kaju kajing mut ibadon kaju kajing ai iba si men sem hi iba de jing mut wat le ai ru da ka ba ya pen e lane da ka ba sarong henry da ka ba ngauret dan nyau pi ya ki parlok ki ba khamba banela de go blen ker khu yang i yo manes ngau sa skor kak tien ka jong blai toi pendam ha ka jing duai go khpa jung i bhap nang long ba khu ka kar teng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khandeu kum bhap nang ngai ngu ya me kan ka phor ba kan ka chan met yarap yang atrai kum nengi lumlang kum kasinat mat kari ka bait ka jongi ablei to ker khu padwai don hakane ka jaka hakane ka balang maunai hakane je sang ka jongi kum kasinat atrai ngi kerpat bamen wan ker khu ban jingo yangi wan pendap yangi dau men sem ba khu jome i dwai to kat lam ka balang gop yang yangi atrai nang ker khu yaki nang the sai yaki kam jing tre kam jong ki baro tu yalam yaki haki ei ke ba ba bat haki ei ke ba dei man sem yalam atrai yangi kum kasinat ayo penlongan e jaseng atrai i dwai to yalam yaka balang ka jome nang ni bat sakmat baganang putulun yaka kam ka ba khau bat ka ba yar ka jome hang ni hagaslat jongan ka perthai yalam atrai yang i ka jingkit ka ba khau bangi don kum kasinap haki ban tag ba pher bat ke bliang baro bat kham ta ma jing pelap ya ka jing pen em ka jome atrai to sandur ngi batolan kat lem bat ngi i duai nagi alam jongi baro nagi ong ki sidang lai dong ki hima lagi dong atrai ki ba sandur yang i kum kari bat ka jat ban riu bat ka jelahi bar ko bai atrai bagi nang lak ban ket ya ka dik ket ka ba krau ai ki ka jing tep ka jing start ka ba kan sem ka jome bato ai ki ka bhor bagi nang lak ban trei hok ya ka jing sa bat ka jing khoi na kam ta ka jat ban riu nam ta ka balang ka jome ni duai telam menta ka ka bhor ni chania ame ban pendap ngi baro dau men sem ba khoi jome Tolong katlam, atrai hau nong isam, ya ka tin ka jong me, ulang tang obriu, ulang ayu. Atrai kijing ban krek, sisa kimi na obriu, handai kijing pajanai baro. Kenwan naga kat ka jing snei jong me, atrai pendap yang hilang, nginyomat, ya ka ni ka kubor, ya ka tin be em jong me, kan song, kan sa rengkat lembat ngi. Dalam yang ini kedai siang sang, nabas tang, hadu wai nak jongka, bat ki ai kai bar pendap, nisanya, haki ti ki jome, skau ki jeng duai, ki jeng kerpat ki jengi, ipan ki ne barok, haka kerteng try, padong pen em jengi Jesus Christ, amen. Ngi lapoi sakawai pat ka benta jong ka jing sakri ka jing yau blai, bat kata ka long, ba kumni ngin yo bandlum bat pediang no ya ki jing ayu rengi i bana kaliang ki babon ki para banget kidang yawan yarung bat kidang persang ru ya
kidang ya persang ru na kebenta banwat ya ki jakasyong na ki jakasyong ti kumta para bangi namar bangilewan da kata kamensem klem da perkat banong bangin yo ya ka jakasyong kebabit kebabiang lane ya kata karukom perkat kebangi ong bangi yo i na kaliang jong kabalang maunai kalap penkre tang haipor ibal lengkot ti kumta habangi wan hang ni ngin wan da kata kamensem kenang ba kajaka syong jong pi pin sngo bakalong kajaka kabau mensem bakut ulong lem bat usong sa bat don ringkat bat piru ha kanu kerukom kebapi pi syong ti kumta na kebenta kitu ki para bangit biit ki ba dang don halenti lene ki badang ya dang yeng haba pi kendu ki volunteer pila banle kumta ru da ka ai ya ki jing aingu ha kitu ki volunteer bat kumjuk ru lada pilap ha ka jing ya lenti jong pi ya ki senduk bala penkre bat bu da ka balang pila banle ekataru da ka tap haki ti kumta ha kan kapor ngin swa bangin sa pois kebentaban lum ya kini ki jing aingu ngin ya solang kawe ka jing ruai kum ka jing penkre ha ka bakini ki kwayar kin sedang ban kiu no ha ka rensan jong ki sedang naka standing choir naka balang standing choir jong ka sora presbytery namar la sungthu baka balang madan riting miso sinat kempat la ban poi ha ka jaka bagidon nangta kan beteng saka kasih jantia presbyterian synod sabni standing choir entau ke balang maunai bat ban penkut kalong daka balang madan riting miso sinod ikini kinruai kawai hadin kawai bat habalakut kawai kaliang kin kawai kaliang kalade banlong ridi na kebenta ban siem ya kebenta jongki ti kumta kum kajing penkre ya kini ka kwayar badengkong bakan kiu ha ka stage nginang ya solang kajing ruai kaba sanspa nreu kendai sanspa nreu po kendai yu blei long ka burom ki kambulale lukon ulapa bayangi uee uai la ka jing im ka kuna bansiu ka kerdop bneng upli bakin rong kibreu nyenruai baro lai teli dikat bat ka koros sanspa nreu kendai tu ngin ya yeng lang
Giêsu ukun cha ukpa ai burom ya ubun ale kampela ikam kibakau ula leha perjeng na uru hadonut jing men kayai slay and ray kan salong jing perlai kambalat andaya u Jisu in yo imarkmat doyaron yau trai ngap hai bang ukren doyaron yau trai ikiben riu syatmen uwanda u Jisu ukun cha ukpa ai burom ya ubulale kampela ki volunteer kin lum bat ki choir kin ai kawai hadin kawai He way ban ra, he way ban ne.
Push long mauna I should play in basho ada ke keleng kari usbai gospel ave Push long mauna I should play ya umau bakra yang bante dan bangsa kena ya jikam lagu
ki para bangit biit baro ngiladei ya kaban penpau kajing sngongu yaw blay lingba kini ki kubor ke bangila sngaw hapdeng jongi ngan ong lupa menta hadin bangila sngaw ya kini ki kubor nadu kajing ruai revival nakabalang soyong kabala penrehem yangi habangi rung sakani kajing sekuri tu blain kurku ya pi kabalang kabala sim ya kajong ka benta kajong pi kumjuru ngis ngau bahakan ni kapor nyemla klem da penpau kajeng sngongu bat ngau buram yakini ki lai teli ki choir ki bangile ngau ni kapor naga standing choir sora presbytery ka choir ka bangila ban ong naga tan naga jaga hakabaka gospel ka wanding kong seri kasih jongi kat kendai spa sau puwe blay unkur kuya pi baling ba ki jing ruai kwa pipila ai hapdeng jongi ba pinla banang yai sakruya u ringkat kitu kisur ki bang ya sokmen sibun hapdeng jongi joro nyimla klem depan pau ki sungu ya ki jing sang samla KJP Sinat Sepngi Standing Choir kebakum ka jing sang samla sinat kila jujit ya kini kinong ya sembenta bakin ne hakani ka kam jong ka jing syakri jong kiling bagi jing ruai lai snam bat mentah ka sur ka bangila snau naki kat no sisa kalapen benut yangi kalapen snau skonya kata ka jengmut yang perkat jongi kalapen jai ru yaki mensim ki jongi bat hakaju ka poru ka don ru ka jing snau melung bat ka rei ka tem ka jongki kalakot tina ka banta ka jing syakri ka jong pi ka bapila ai tu blame da kerku sibun bangi ngech kem baka ka bapila tre sitom barok katu kanum long ka balenu Tongit pendam ka jing ruai ablay ku pa jongi ku ba pening kaburam bakacingu ngiai syami batang syami belong try ka kam badu try ka balang ngiai ngu yami au play bamemi alam yo pai lang jong kesinat bangini dan hakini kejaka bantai yakini keduan jong kejing mani bakajing syakri yami lamba kini kesengi bat kini kepor ya ingu ya kejing alam bayi ke jami ya la kejong ka balang bat ya la kejong ka sinan lamba ki por ki bala letnyo baro hoy ngila ya tro lamba ki ateli kisnam ki balong kisnam ki bangila dono ya kejing mani ba kejing syakri blay ki bangi juyo mencem snam ngim shim lala wan yo ya kejing seng ka bakum kani rengi aingu yami au blay ba kani kisnam bangilala wan yo biang ya kene ke jingeseng ke bangi juyo man kesnem ban ngi kmelan ti ru au blay balang makisnam ke ban wan ngedang yo ya kene ke kabu ban syakri lang kumo pai lang jong kesinam ya aingu ro ha kene ke por bangila ban wan lam ya kene ke jingai ke bat red ki jongi nakabanta ban pentelun ki kam ki jomi bat sibanta kum kajing ngongu kajongi yami ya ki kam ki bapala ki bame melale ha kajingem kajongi ngadwa yami au plemen kerku ya ka wei pagwei ka kti ka balano sia kene kajingai kerku riangi banginang la banai susu saka kam kajomi nang baling ba kajingai kajongi ngila ban pen krau ya ka kateng bakaburam kajomi ngadwa men rangkat baru syakri jomi bedan ka benta ka bakrau banai ya ka kubo na ka ktin ka jomi gisnei au play baki benta baro ka baunai kini ka por kan long ka bau mamihi me kwa ban pensngo ho pai lang jong ka sinam nam ha bangin le phai no ne kini ki jingeseng ngin le phai rengkat baki jingmam ki bakin yamen sim ki ban long ka bor baki jing pensai bor ringi banginang la bania seprang
O ngem la ban tip ya kapor ka ban sawan. Me tip ya ki baro nama me long play badan bo. Ngila ban ya lang baki babon ki jingele ki jing tanju. Ki baro ki long hakikti ki badan bo ka jame. Ngadua ya me yarap ya ki por baro bangingin am klet jame. Ngin kan mau ban pai ban plit ya la ki jong ki khmat ki bakin yamen sim. Syakilum nang nu ka jing yarap kan wan. Ka jing yarap kan wan no try ku bala tau ya ka beneng badi ka kendau. Oj kum kasinat ngila ban mat ya ki babon ki jingele ki jing tanju. Ngadua ya me menam sya au ble baka balang ka jome kini ki lum kan sya ya ki jing lerai ba ki jing sya ki ben. Rating shine ma me ya la ka jong ka khman. Baka balang jome kanang la banang yait na ka we ka po sya ka we pan. Na ka bor sya ka bor. Bana ka buram sya ka buram. Sngau ya kini ki jingo. Ma pi ki pop ki lai ki babon belin. Aka katengu jisi impan. Amen. Ngilap poi sakaway kabenta jong kajing sakri kajong iyaw blay. Bat kata kalong bangin sa skor ya ka kubor na kaktinu blay. Nay pastor H.E. Marbanyang bala penbej na kabalang bat kasinod ban ay ya ka kubor hapdeng jongi. Ya i pastor H.E. Marbanyang mdan su mano bala ban ong ban pat yo sngo ya kasur jong i lene bompat itu ya i namar ba ila long sisya u pastor rangba jong kasinat wat la ila song taj nakata ka kam kabangi ngibu nrufran snem nrei ni sngo kemen bo blay pat udang yai penen kam ya i nakapor sakapor bat ba idang la ya kaban airu ya ka kubor nakapor sakapor pastor nginget kem bau blay sa chisin unpunan kam ya pi hakani ka janmit na kabanta jong ilang upat ba kibangi sa skor bat ngap ya ka kubor hakani ka por tungin ya sok lang ka jing ruai ka sispa lai pusan kum ka jing pen kre ban priang ya ka kubor atau kren ba jemnut jisu kiktin jong me long umso ki bala pen mi ka jing sok kabadap da jor baro kajing sawa kajing penlong kijing pensoy do bat pop hajing sawa ngau bha jong me ki jam jai ki du khop baro lai tli khat ka sispa lai posan Aku kran baca nu Yesu keken jong melong umso kibalakan kajing so kabadab da jor baro kajing sawa kajing penlong ke
Reverend Moderator, Unong Yalam Jongka Ne Kajingiseng, Ki Nong Kit Kam, Jongka KGP Synod Sepni, Ki ex-moderator, Ki pastor, Ki teman mesan, Ki dekat bat Ki delegate, Jongka Ne Kajingiseng Synod, Kaba Arpo, Kaba Kentup Ru Ya Kajingiseng, Kentai KGP Synod Sepni Kejongi. Lemru bat pi upait lang jong ublay. Ubau blay ula siuspa dakasnam kaba koridor kajong u. Kat une upait ba. Nadu nang ti bat shani bat shadu syatay bakut jong kanega madan. Nga ay kublay ya pi baro nadu kilong kemi kilong kpa ki kun samla bat ki hep ki berit haka kerteng ka bat tiang bat ka bat don bortam kajong try bat unong penim ba ik jongi uji sukris nga ay kublay kerpang ya ka balang hang ne hamaunai. Kabala ibit ban khot yanga. Bangan ay ya ka kubor sinot. Ha kane kajingeseng sinot kabamenta. Kena kabenta kabalang maunai barok kaway. Kerpang ya ka komiti balang. Ngasngew ban ong kublay. Shibun nagabenta kane kapor kabakerpang. Ngapan pahuru ha kane kapor ngamla ban set ya kajing sisha. Bat kata kalong bangaya kemenlem bat pi kum kabalang maunai. Bale kadaw kumbalaong moderator kabalang maunai kadai kabalang kaban nengkong tam. Ha kawes kasihil lane hakine ki rilum kasih namarba nasora kapoy nengkong hangne hakabalang maunai hagaway kaliang kabalang maunai kaladay banlong ka kemi jong kane kathain kawes kasihil Hanrei nakabanta ka jingbit jingbiang kinong yalam balang hagito ki por ke ba mensua ki jit ya ka mairang banlong ka headquarter lana ka kerteng jong ka presbytery te ka jing snop komen bat ka jing snop tenat jonga rengkat bat pi ka balang kalong ba pio ban pediang ya kane ka jing ya seng sinot kabang asngaw kalong kaburom bat ka jingu yaw blay to ublay un kerkui pi kabalang ya kane ka district kumjuru ya ka maunai presbytery kabalay tre sitom sibun hagaba penbit penbiang hai por iba kendiat ban penbena ha kikot kubor lane haki social media wala da executive committee hakabasdang jong ka sinod kamut ban perlong tangi gidkot bat kidelikit hanrai ka burom bat ka jungu kalong yaw blay baka balang kala tho biang siya ka executive committee ban kerpat ban perlong ya kana ka jingeseng sinod ay ngu yaw blay bangi yo sisya ya ka bakat kane ka burom kalong yaw blay ay kublay ru ya ginong sansyar ki jongi la kalong naka state naki district naka district council naki hima bat kumju ru naki snong ki tau ublay un kerkuru naka benta jongki
ngasui moderator isuong yang ngas Argentin dengan sudai banong yai tenrei ngakwa ban penpai keliang kendiat kentin yo moderator ngas ngotenat ya ke executive committee baka jit moderator ya Reverend IW nong sik imat ladang baklatang siten senem kadai kejing penyat kebanan Uneu moderator ulawan long propostor nang konge hangne ban sim banrung sega ministry jong kabalang bat ulong moderator hangne kublai moderator kabakam sengotanat susu kalong ba moderator elect lakha hangne ukna hangne usamla hangne urang ba hangne ulong moderator elektru hangne kublai moderator elek ta kadai ka kubor ka mengadon na ka benta kine ke arngut kiba ka executive committee kala propose haka sinot ya ka balapan scam haka nejing seng sinot idoni way kam kendiat ibang amlakban kun kum kajing penbut yaw moderator jom ka KJP Assembly ka Gordon Robert Hospital kan dap menta kasnem chi spa snem kadon menta haka lenti ban rakhe ya ka centenary jubilee jongka kalong ka ka bas ngautanat ka snem jubilee ka day ka snem light ram te kaneka jubilee la ka day hapo jongka KJP Assembly hanrei ka donpat hapo ka KJP sepni jongi kadai namar kata ngas ngawan ong ba mangiu na upay lang bala sius pa jong ublay ngidon ka benta ba kraw ban sngungu ya ublay ba ulaw alam ya kaneka hospital hang ne shalong ka bala long sisa ka jingkerku ya ka sinot ki por ka pamenswa bat ya ka assembly menta bat kerpang ru ya ngiu pait lang jong ka KJP sinot srep ngi ngilayo pediang yaki siti ki jengkerpat na KJP Assembly sa ka sinot presbytery ki district bat haduk ki balang bat ru haduk ki riu shimet bat kata kalong tungin yakin maulem yakin ka hospital ka bansa rakhe yakin ka jindap cispas nem hau benai Oktober jing sisal adai ban lek menta teh rena marba kalong kumtos nem beladep tengi kam penjalan namar itu gi benai la kam pengat ngej bekanum don syuk ka jing pentut warla dau pai ba ngimla ban yo ban ya poi hanrei ken mau hagi jing duai jong pi te kawai ke jing kerpat nadu kasinot kaladon ke jing perkat ka bekrau ban senyang sing hospital kerpat ki presbytery ki distrik ki balang bat kumju ki riu simet lene ki ying ban ya no senyang ya kena hospital ke bekrau namar bahakannya ke jing penkre ban rakhe kena ke jing dap cis pas nem kadon ka plan ka bab itenat sibun kumno ban kentiu ya kena ke hospital ya karkom sumar ban penbahai ka building kat kum ka jing long jong kapor ublay un kerku ya kena ke benta ka bang asu sengau ban benrap ya ka bo moderator jengi ulapan sengau haki dekat bat ki dileki menta ngenia paino syaka kubor ka ketin ka jong blay ka kubor na ka ketin ka jong blay ka bangadon ban keren haka ne ka porno paisni kalong na ka kitab kisim kalenong ka baar bat ka dekat ka baar po
kene kadekot ka ong kumne ngatarai barok nginum ya pelit Bible sengap ngan pule suki ya kene kadekot kenang ba anda bangile chibit cheying ngin ra bat kene kadekot ong kumne to walam hanga uwe ukiu tmai to walam hanga uwe ukiu tmai bat bu mlu hau bat kilawalam hau ublei unkerku ya kabala pensengeu nakaktin jong u to nginya duai kumne a ublei pa jungi ubha beneng try kimet utry kimensim bat utry jong ka KGP sinot sepngi ngiladu ban yakendu ban sakriya me haunos nam arhajar arpuwe hanrei melawan lam yau neu pat langkat ne banyu sengeu ya ka kubor na ka ktin jong me ablei kerku yau sakri jong me bat yangi barok ki badon hangne bangin yo nakane kaktin ke jong me sengeu ki jing duai ki jing kerpat ki jongi namaru jisu ni pan amen tekum ngakerpat yangi barok lang bapinia duai ka mensim ba ublei un kersan bor yanga dakaba nginya solang ban ruai ka jing ruai ka ba chispa lai pon riu dakaba nginya ruai dakaba syong khot iginong yalam jing ruai jongi kin yarap yakban yalam ni kan jing ruai chispa lai pupra bat chispa lai pon riu na ka jing ruai ka berim ban wan ya ka kin jong me atra ya ra ya nga avanda shem you Jesus unong ben im baba ulong ublay badon bor banjna yaki jing pang la rau ka po ka jonga ban bendu kot una ulong ublay badon bor banjna yaki jing ban lak rau ka po ka jonga ban bendu kot una ka nekat khot ka bangala pule menta kaya thuk bat ka ba penken mau yingi baro une upai lang ubadon na ka lempung ya kata ka wei ka jingjia ka bala jia sanspa prapo unriu snem shwa ban ka ya utrai bat unong pen im jungi Jesus Christ hangta haka nongba Jericho kata ka jingjia ka ba pla ka longba kidon ar teli jingjia
bat kata kadai ka jing sniu no ka ka baki jupen dan kam barok silenter ka jing im jong ki ha ka ba bam ka ba di ka ba sum ka ba sat ka ba shet ka ba tiu ka ba pendan kam ha ka ba ai ya ki jing merat ki mreng ki jing ri ki jing dup kum juru ya ki jing thong ki jing tep bat ka wei pat bakal kendau hapok ki put ki sam jong kata ka nong ba Jericho ka kela long no ka ba lengki anda ba ka jia ka ba kum kata ka nam sniu ka ba krau kalawan ra ya ka jing ka ba krau hado kata ya ki nong shong snong ki ba don ha ka ne ka nong ba Jericho kiba don ba kiba riuspa kiba kambit kambiang ka lakum no kam curkom kendiat na marba kinhap ban lekit na saka jaka ka ba jengai na ka benta ka syet ka tiu bat ki jing don kam hanrei ka bang sengu senai na ka benta ki ba duk ki barangli ki juki ki kup siliang ki ba belamen sengi ba sawan syet menmit lada dei ban lekit si sengi lenti lek belanan lekit bat kata kalawan ra ka jing ka problem ka bakraw ya ka snang baro ka we ki rang ba nong pek nong kmi ya ka snong ka tau nda ba kilayo ka ne ka jing jia ka bala jia kumta ha ka ne ka nong ba jong ki kila ya kren paramaki kila lum ya ka executive committee ngala bano kini ki por kila perkat le komno kat ka ne ka jing ya uno pait lang Lia perkat ban le ciki bor si kita ginong sensar si kuwi msngau mentoy msngau dan jing yo nong msngau yo jing rap na ru na pedeng jung kita ki rangba ki dekat ka komiti snong ki don san pongut yang joj kuwi wong hangne hakasnong jungi udon ubriu jong ble lada piko ngu yang Pikir nong ya lambalang, ya lek kentu yang berjong belai. Dia keren peramaki kita gihe, klik duk tu dia siang krui san pengut. Lele ayu syatan, lele ayu tu beriu, lawan lele kat ini kam ke kerau. Kebawan rak jenge yang ni hang ni. Teh ndah bakal keren tiong kadai ban lek. Komta kila ya sim ya karai banle ya kendu ya ubriu jong blai baru tahu briu jong blai udei Elisha kila ya lek nang ta na kaying dorbar jong ki banyak kendu ya ha kaying jong Elisha bat kila ya tu ya ya ong kumno Elisha kaneka snong jongi kalong ka snong ka bitenat ka snong ka bapaunam ka snong ka baruspa ka snong ka bakraw kata bat ka bapau ha ka pertai baro ka wei kalong ka basisha ka Jericho ka lapaunam ha kaliang ka spa ha kaliang ka nam ka burom ha kaliang ka jingtay ha ki kolshor bat hagi babon ki benta hanrei kajia kabakum kata. Kane kasinong jungi kalong kaba itenat katne. Hanrei menta ka kala sniuno, ka kendau kala lengkino, mlang bandi, mlang ban pendonkam, mlang ban rep. Briu jong blay, Maria yo sngeu, ya kane ka kubor kaba kilawan. Uong, ya katoka dekot kaba ngalapule. Ong hakine ki dekat ke ekstib darbar tu alam hanga uwe ukiu temai bu mlu haune ukiu tangkum ta kim semia bun kitin yung ni lek no mo ngasumudur kin kata teh kila mi no nang ta na ka ying jong Elisha kila lek biang sa kata ka jakabi penong miting yung ni lek kumno kat kumna katin jong blay semia bun kitin kiong ngin ya le wat
Kila ya lek wat ya tau kiu thamai. Dah ba kila yo ya tau kiu thamai. Kila tit saya ka melu. Kila tep khop ha uta u kiu thamai. Bat ong ya lek biang sha ubru jong blei. Barosan pongut tem don ba pep. Brum kila ya so tu setei saying jong u. Ki ong sakri jong blei pek uneu kiu ngilawan rak. Kawas ngau tenat ki parawangai bau neu sakri jong blei habau la yo pediang yo tau kiu thamai rengkat bataka melu kabadan hau neu kiu thamai gumno le uang ya ulai alam yaki sadu setei sakatelong kabami kata kawa jong ka Jericho. Anda haba kilaya ya kilaya poi hakata ka snong ha Jericho. Kat no kalong ka basngau tenat ba une usyakri jong blei ulapan pau lane ulaya thu hakine bat kumno uong nginiapik siya kaway pat kadkot kabadon marjan hantu ubriu jong blei uong kumni kalong kawas ngau tenat une usyakri jong blei habaula poi hangta ha kataka telong laneng ilaban ong ka source bat ulasim ya kata kamlu kabadon how neu kiu now neu kiu bat nangta uong kumno kumni uong ublei bakane ka bat bakane ka kendau kanom asneu shu kalak kelalong kababha ula bed dakane ka melu ha kata ka tmei lane ka telong jong kata ka bat haba ula dap ong ye kita kentin kilayawan paino nang ta salaying bat kineru baro kineki rangba kilaya lekno sala ka jong kaying ka sembat kumta kidon kibalaya batay kinong tho ngala persang ban kuliah katuk ne ki nong batay balay bakas niuno kane ka Gidon gibaong bakala banlong banamar bakadon kajing kenyu jumai ka bajur hakata ka jaka bada kajing jur jong tau jumai kapan kiwin kapan kelumar ya kane ka meiramau dene like kata syong kita ginong tho kabar tiong kala banlong namar bau kun benriu ulaya kenratan ulaya pemlup dia gitu giding kisik kiba ai supply ya kane ka sinong ka tau hanrai la senlen lut kita gilum namar balai sertiram laya rap laya riang bat kumta terter teka kelalong senlen kane ka sinong ka tau bat namar kata ka penduna ya ka bat kawan ra ka jing sniu ngasngeu haki bor sarkar ya kata kaliang rumanta kilam ya keren kumta day na tip ngam da sung tuba taro ino angta dan pat kibaong day kumta kaday ka plan ka jong oblay na bom jukut uyo i ka jing sarong jong ginong ya lam snong ya ka jing sarong nakabenta ka spa ka fo nakabenta ka kolsor nakabenta ka nam ka buram hakiliang baro ublay upenjia dakine ki bantes kilong ne em ki briu ki ba itu yaw blay te namar kata kibun ki ong kane ka day kaplan ka jong blay nabom jukut mangikum ki briu ngim dadon kamban daya batay shibun ngan kut no tangkat ta hakajing day bat kata ha Jericho Henry ngakwaban pai kendiat siaka judge penriu kasih benar. Ka judge penriu kasih jongi lada pisim pulai ne kikot kalau ngajudge penriu ka batip riu ka batip lay ka batip ka
timan kabadon la kan niam karukom kabadon ki ba bit ki ba biang baha don por bangan batai kata ndrai barok ngi tibha bakat kum ka jing tho ka jaj penriu khasi penar haki por ki mensua kalong ka badon burom lada pai saka shong kha shong man mjudan kita ki ba yahap ki ba shia shong hi sharum sanyang shaklau sabtak ndai mjudan haka kita yatu hakum haka hakmi hakpa haki kinyi ki mama ngadon ka jing thmu ngai tenat kata ka kong Kata kakong, ngaitenat yung nubaba. Saya kendu ke air kenyi, saya kendu ke air kur, air liang ka, buat saya keren man, kabit na em, kasang na em. Kumta kapor mensua. Hamray, para bangek, nadu bagawan kaneka teknologi ka bathamay, hagan nagari ka jongi, lawan rai ki cinema hall, lawan rai ki film, lawan rai ki way ki jing start, kat kum kaneka jok. I kumba katap long kum ka Jericho. Klumar kasong man. Bun, Pak Skul Calcutta, Pak Skul sa Delhi, Pak Skul sa Shillong. Wan rai kun na. Umtip pa, mentaki kami, kihap, hagadum, hagasayong, anlekom no, yakan nakakun, yaw na kun, bala perlut, yakaspa, hajar, hanray menta, kamdon shua school, kawan rapan banday kelong. Don kibaong, senutan nat ini kun la yok siu bumpat don siu menun, kun, daru kidon, hanray kibatap ki, ni my goodness ki. Kata kadai, kacingcia balajia, hagane ka juk jungi ka pamenta. Kabakam slosi, hagane ka juk ka pamenta, ka hagaliang ka songka songman, kalalong ka bajat bat ka basngol eran, hakmat jong ka pertay. Ukpa, urip ya ka kunroy. Uknyi, urip ya ka kun, persa lajong. Ubaday ban hikay, ubaday ban yalam, ubaday ban bubay jigay, hanray ule, yakini ki kamsang kamba. Hato kamday kung mas niuno ka Jericho, ka burom ka akor suara baro si kata, menta kadang don hangi ki kazi, menta ki jingesem kentay, Haga imlang kasalang kilapan ki hadu kata-kata namarba syarif ki temen ki kentay ki kenaru hakirang bak beriu. Kajim susi yakin kepor ndalale te kam jot ndalale te kam pojat ndalale te kam sang kema ndah bala penjot ya ke beriu ya anang ta sa penyap sabret hadam sabret hakalau. Kakar Kristen ka bakum kata. Kam day su akor Kristan, kaladay ka akor jong nom tipsu. Kaburom ka akor, kalaleg siya kiseniang. Seniang tolong kunto. Akor kasih jemi, laleg siya kiseniang, ngimhun. To, kenyo ang ta, siya perkathi. Pai, hakaliang kabam gadi. Meno ladaya bam yadi ki departemen kalong da karkom ka badai karkom ka basngubha karkom ka biasngau tenat bat kawan ra ya ka imlang salang ya ka jingbha ha ka snong ka thau hanrai mentah ngam don kam batai philiatip yelokun philiatip yel ki prasnong parthau mi ndah balia di buat mi kaya syok kaya dat mi kaya kan rasnong mi ki bonjat kirkom. Mentalile jadu sung klumar na taray ka sorkar la klumar yo tau drop. Ki nong sansar jong ka state Meghalaya, umday ta Meghalaya jong ka India barakaway, kalak syam jinge kum no ban le yaw no drop ubalawan hagana ka ri jongi. Lapan jot jigi brew. Hagi babun ki benta kat hadu baki kun ki tu na ying na sem awan ka atu ka snong ka thau mentagi ni ski kalong ka basirkai adu kata-kata mi nang no mi na kita kiba
ladi drok hang taru nganum slem saya perkhathi ka gajing sniu ka badon mentah oh nang ta kimi ki jajing pang kapang kelai kapang fitness kapang kansar kapang TB sutungi kini bompat pule medical taban suturun sutushu hakini arsnem lelei wan sauta corona virus dan kibas ngau sarong pi pule we kot kubor kadon ka we ka briu hata saat khar ka kharngut ki kun kan thei ka pen kerten yo kun silrang oi kun kan thei ka corona saya kun silrang bede virus te bro arngut yo kata kerten marlah kajong ikum basnu sarung tenrei kajingwan jong kane kajing pangklam kalawan raya kajinge kabakrau ya ka pertai baro kawai kala syem ya kilak imensim briu hane hari India jongiru kalakta hadu kata-kata hagane ka state jongiru hagane ka ajaka jongiru kilami isibon kijing namar bagi bor sorkar ni sungo burom ki haban aya ka SOP lane ya kata ka ki benta ki bangidei ban nyukor ban burom ban yada kanang bandom penstet je kan ke jing sapriang jong to jing pang corona virus la le ngomno la penmi ya ki curfew la penmi isda ya ki lockdown dalale ekane ka lockdown kalakta ya ki baduk ki basuk kalakta ki sinong ki tau ki ladkta ki rang lijuki snausen ya ki kena jungi ki badon Delhi ki badon Keliang Sodong dari India hak itu ki benai ki lahaban yawan pet kerki namar bakadon kene ka jingpang ka basyurkai nang takam hadin lawan sagita ki online kelas ngamtip ki bor sorkar kibaya bat ya kene hanong kendong bawa tangkal lacum don niya long lan olan ayu dah kata ngam laban sengutu syu online kelas ayu habam don laj habam don TV habam don mobile to saya perkapi Tela dah katakan Islam ke syirkai aingu ya belai bagi bor sorkar haunya senang bamentah kira penpli kira sedang nak ban pli ke skul ngasngawan ai ka kredit hagag sorkar mikalaya bakalawan ra ya kaneka jing sedang ban plino ya ki skul nang ta ala penmi ka kenjajing pensyai bam dai ban khangno ya ka yung maneru namar ka jaka manable ya syong khabngi akom bala syong mentahane mi ya kata ka ordar khang tala ki briu ki snutanat no la ka PTB program ko percaya berkawai tiak nak sengutrai. Oh kajing sengau bang tai tukhan hai la jan do la don arsnem klem peyung manesu. Sengau buram ya ke sorkar, ndah ba ke sorkar kalapa la kong sanpo persen, la nen 90% laban pli mane laban lech yung mane. Hakata ka ying sengi trai benong kong ba la pli yang mana tengah la pek ni don habis string aku pek na iwi tliu don arpau chong sipang bat pastor bitu menam sanga pek biang la don lai pau teng ong ap suan nai patit baje pek sipang la don sao pau imat niki keli pastor la no pastor la pli yang mana no namar bala long tamta ngong la jan pli mentah dala pli undon bawa Usoitan udan ka buj bat ka taktik un penting ya pi bat yanga wat ban syatika u penting ya pi ban lagi ngeseng hana ha yung mane don ki pastor don teman masan ki balik penduai ya ki bapang virus pila ngeseng te to pastor te u pinbit jimpang virus manopo penong umtafitip ong umun simbaman. Te paj ba semua ya deka kata. Ayah selok para maki dan ya tahu maki
ngam don por ban yatu ndai dik ki jing sungu dei palat wat nga pastor teng jan ngop tang ba ngapen ngateng yatu hok ngala le tika arsin nadu mencem senem tengayo ba yang kli akan ka por ngam lelei nga nehi kata kalong ngahab ya ro ya sorkar namar ba ka ayo tu tika kapan klan yang ngakum ne ngayo keren sinot to kublei tenrei uneu setan dah baulayo terai yakini ki parabeng jungi kaba septingun saong hakaw kesngi me pa de ke jonga me de jonga wat lajing ya sensho lada men lajing ya seng min habai jing ayo men hapep katia men sngi do ka fesngi parabeng kabama yo ba hakaw kesngi nginlong ki briu kijong uswaitan kene kadai ka jing hendiat pai biang hendiat itu ka jing sniu hajeriko ka jing sniu hajeriko kalakta hadu kata-kata ya ka imlang salang badi gibabun balang namarba kumbang laong mene kini ki jing jia kilakta hakane ka ri ka jongi hanrei aingo yaw blai ngas ngawan ongkum ka KJP sinot sepngi Ngilarai scam mentau snem ban penlong ukin jerijing duai haki balang baro kawe ina ki mat ki bangnya duai ken mau para bengek ki badon hangne ngenya sim benta hau ken jerijing duai bat hakata ka jing duai ngin duai khamat jong blai baun be krat na ya kan ka jing pangklam sa basep kesni baka state me khilaya kadai ka state ka ba majority kidai ki khun jong ka balang ki Kristen namar kata nginduai bau blain plat no igani ka jing penthut penuit baro kenang bangin yo ka jing sakri blai ka ba bit ka ba biang kum baka julong hakipor baro nganlet no sa kawi ka benta bat kata kalong ka jing ko ngu jong kito kinong yalam snong umalong menya ka basdang udon uwei wong hang ne ka snong jongi udon ubreu ba hok udon ubreu ba bha ubreu ba rublei ladengin lek show uneu la ban ya rap jongi namar kata yang inya lek ya kendo ya uneu breu jong blei u Elisha baro kile menjur bat kile lek ban ya kendo ya u Elisha Prawanget kabas ngau tanat, laki long kinong sensar snong, laki long ki rangba snong, laki long kinong panya snong, hawa ka yos ngau, yau no priu jong blay, ulong ubabha, udon ka bor banyarap yangi, kelapan ko ngu yalade, kumta ka way ka sur, baro san pau, kilaleja kan do yau priu jong blay. Kajing ko ngu. Kalong kabadon kam sibon kaneka pang la neka subject kada wayangi kom ka KJP sunat ya ka bandon ya kata ka bor ngauto ngidon utrai jesu ubakam kraw banyo Elisha hap deng jong gini kijing ke bang yu ikum bakane ka nem sneu kalawan yu kejat hakane ka ri khasi aka ka bang idai banle mdon menu balak banle ya ngini lek show jisu bat kata kalong baka sinat kalapan back ke program ban penlong ka jing duai kenjri haman lagi balang. Jenggar pada kanya kapor kalong baka don kam ya kajing ngetrailang jongki balang baro hapo ka KJP sinot sebngi kadon kam kajing ngetrailang da kiyim Kristen ban penlong ya kata kajing duai akan jeri kaba shirham kaba don jengmut kaba don kador kaba ngin lek syautra jisu banong atra jisu kane kari khasi jongi kalas dang ban jot ban paj ban pra namar bagi ni jin sleu kilabun kilawan poya kane kari jongi ngin duai kamat jong blay ublay nganget gumbahaw Elisha ulong haki to anra
hanga uwe kiu thamai bat bu melu ha utau kiu trai jungiu Jesu ladang ila lek seu ngam don jingar tatin ruem bau trai jongi unum sengap bat unum syashkor yaka jingduai jong kiyin Kristan hapo ka KJP sinot sepni nginyawan no menta syagawai pat ka benta bat kata galong ukiu tmai ukiu tmai udai utu ukiu ubadang shu dep tau da unong tau kiu umpat di hanu hanoru udang don hakajaka batau yau to kiu barok kibadon hang ne ngis ngotu ba yau kiu don kiu kra don kiu renong don kiu kendeu don kiu stil bat kum tater don porban batai hanrei barok kilong ying ngi don kiu don ki kiu piang don ki kiu rit don kiu moloi don kiu shed jabat kum tater utau dei u kiu tmai u bompat don mano batit ba pendon kam te kini kinong yalam snong Jericho ong u breu jong blei lewat dauta bat kila kongu kila pediang ya ka jing ong ka jong u Elisha te perobonget nginom ya pelut je kata kapor hangta hanrei u sakri jong blei anang konge u blei ong kumno Ukraine haka kitab Genesis kalanong kapadang kong medekot kabar po tungin tau iyaw breu haka dur ka jong ihi u blei ukpa u yawer ya u blei kun u yawer ya u blei mensimba kod ban tau ya u breu ban haka dur jong ki badu tau breu ban kong udei u Adam nang ta kamkut tang kata ndah baladap tau yau tau breu nengkong ke Genesis ke ar bat ka dekot ka bahniau ko ongkum no ublei habau la tau yau tau breu na ka domet udah persade sedaka mensim naki tluk mut jong tau breu nengkong Adam sim ya to ka balun ki kena ki bedekoris hakipor ya to ki sim to ka balun ka bedang senjap ki pom lana ki supersat ketuka balun ke bersenjap ka nang he ka pelun kisah dikorit ka yim ublei yau tau breu banengkong ubala tau na ka daumet ula persat da ka mansimblei haki khmut jong u Adam u kalalong ubreu ba im utau saya ka im bat kumta ter hadu menta mapi bat manga ngilong jing tau ki bakordor jong blei kumno u Jeremia u Jeremia hakal nong ka bakat pra kadokot ka ba sau u ong yikine sngap ngan pule kendiat te habau tau nong tau kiu ula tau daga deu berta ula sniu ha kakti unong tau kiu ula tau pat ye u ban long uwai pat u kiu kat ba ubit ha kakti unong tau kiu para banget mapibat manga ngilong jing tau jong ublei ula tau yang akadur ka jong ublei kupa ublei kun bad ublei mansim bakut bad halor jonga ula persat ya ka mansim jong ublei ngadon mansim jong ublei hagane ka jing im jonga ngalong kumni kumbangalong mangibaro ngilong kumta Namar kata ngas ngau banong mapi ban manga ngilang tangki kiu kendau hangane ka selajong kana ka pertei kakti ka jong blei ka don rengkat bagi ladau blei uriu sumaria pianga ngilaj na kita ka jengpang ngenom jaga basniu
ta kadai mangi kibriu ngidon hakakti jong unong tau kiu ulong ublei mapi bat manga ngilong tangki kiu kendeu ki batang kendiat por ngin don ha kane ko pertei kabakam don kam ha kane ko por ngin ya paino syakata ka jingkua jong ubriu jong ublei Elisha walam ya kamlo bo ha utau kiu kawas ngau tanat kumala pengin mau mene kinegisan pengut kilale ra yau tau kiu thamai bat ya kata kamlo sha utau briu jong ublei Una ubreu jong ubleu la siam ya kana kamlo ula let bread ula bet hang te hatlong jong kata ka bat kata ka kalab habiang lane ka khendeu kalab habiang namar kata ka jingkeli kawan hakane ka por kadai ka ke phi ka ne bakamlu ka don por kata hakata ka por ka jong Elisha ban jubab lengkot kalong kamlu kadai ka jimpelong jong blei ulabu hakane ka meram beu hakane ka slak hendau hakane ka pertei mariang hakaduriau bat ki santis nan ki rustat ki bau blei ula ai ki kabut ka bor ki sa sandur ki sa shna ni sayo ya kamlu mdan ka wei ka ying hapo ka KJP senat sepngi ki bom dan kamlu hau torakti bom dan kamlu ne Don. Nomor kata baro ngilak banong baga nega melu kadai ka bau blehi ulabo. Kabapla ka melu kalong kata kamar kabatatam la banong hayo hahat. Hanrei kadai ka badon kambaro. Umla banong tau Prime Minister jong ka Amerika lane presiden jong Amerika lane prime minister jong kari India bonuang bangangalong prime minister ngan pendon kamo si pawa si sembamja don ko muta beruspa no don ubalong daju balong handyman uba train mekanik uba ongang haduk palapinan Tomlu dan kebunta baro ia bamarangkat kata kadega jinglong kamlu babro si pertei nia don kam to nai ong YouTube pang melu don mo we ar tiu ta te tang doktor kin sia tip ni mia batai nang ta susu kamlu kadan kabor kajing tiang bat kajing bang bat kajing mat kadon kajing tiang kadon kajing mat ban batai kata slam dan rei ngiatip baro bakadon kajing tiang bat kajing bang nangta kayada ru ye kajing ut kloy udon we mujon kayis ni masih let kiyau baro kwit lut kiyau dapoi haying sotak ramadan sabar tak melu tatento bun seni ti terkom nang ta sa lum nang ta sa supply kulalong supplier ni masih tangba kulalong bru bebit biang bat kata ka pla kalong da ka bor jong kamlu ka pen yada ban lai naka jingput jong tito jong katu ka seni masih nang ta kamelu kalongru ka wei ka jing pelong ka bakordor kidon ki balang kidon ki genhuniam ki ba pendon kam ni kamelu hakabaleniam kum hakaba pen baptis bat kam tame hakaba penyato pen semai da kamelu oh kita beli semai melu te melong ya klak lok syufi kata kalong kidon ki balai ya kata ngi balang perstrian TM ni praktis ya kata nang ta kajing sngau tenat kalong bagi don kita ki bapendon kami ke melu hakaba ber ka kluj bat maria kai kelung da ka to ka ka la ber melu ki pensum nungkung iti kelung brosyon yang wala di yam ka nong kanor le hadin bala de ple unta sakelan pada sedaka penyang bam ba itu kelung ki ohana ba iklan ba impang sitong
tip kidon ki doktor ki nos net ki kham tip ham ki nganum batai sibun tang ba kidon ki ba yetu ba ki ba ai nuksa ba kamlu kalong kumta te para banget nginom ya kren bun ya kamlu na marka por kamsha anray ka bangas no tenat bau try jong il Jesus Christ ha bau ya kren ba ki senran uang kumnu sengap ngan pule naka Bible kabau Jisu uang pilong kamlu jong ka pertai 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 ndehong ang mga don hang ne ka Bible saya pule don hang ne tin ka jong blay kata kedai katin ka try Jisu uang haki senran baki senran kidai kamlu jong ka pertai ngan penkut pada uang sedakum no ladalah kelablat te ladalah kelablat da on penbahapat yaka nadu kata kapor om don kamsu hanrai tangban berat sabar bat ban yu hapo kejat jong kibriu katong melu ka balak kelablat la le nom no subret no sayu kata ka baong ong utray Jisu ong ka ketin jong blay kamot ayu kane tongnya keren kandiat kamot ayu kane ka benta habau tray Jisu ong kumta para bangek habau Jisu ong kumta ki senran ngas ngeu bau ong ru hangi tray Jisu ong yang ni ki pastor ke JP Sinot pilong kamlu ka pertai pilong kamlu ka pertai kamlu ka pertai kadon ka jing tiang kadon ka jing bang kadon ka jing mat baro kedon kam ya kamlu lada mapi lada mangauna pastor bu yatukana lada ngamlong shu kamlu ka dong kana ka pertai utrai Jisuwong ya ba ko mo pastor berat na hamadan yo da ka kejat kabasir kai ho yang ngiginong sarai ngidai ban ngau kentang bangidai kamlu jong ka pertai ngalaya tu mene kamlu kalong ka baro ki pen ki bang ban pendon kam pailang jong ka KJP Sinot sep ngi baro kawai udon kam yang ngi pastor namar bangilong kamlu jong ka pertai mdai tang yang ngi pastor yo pi perkat bo pastor sukren de pastor mangi baro ki para banget ki de khot jong ka KJP Sinot sep ngilong kamlu jong ka pertai pidai bandon ka jing bang pidai bandon ka jing tiang pidai bandon ka jing mat pidai bandon ka jing sautanat hawa ki breu ki akan do bat phi ki don kam ya phi ladang im don ya kata ka jing tiang jing bang ka jing long Kristan ong kitu bom pat long Kristan kum ya utur dang baha mangi ki bom pat long niam Sengurem pinga sya ong kumta. Si pikung yuto wong hanang alung Kristan. Si Kristan kakam. Kristan kanam setan kakam. Ban syak kenok ki bompat long niam ba Kristan kanam setan kakam. Kata telak day walak syak berat bat haban yu no daki kijat. Kalong ka ba syirkai. Namar kata ngasngawan ong bangide bandon ka jing tiang bat ka jingbang namar bangilong Sinot hangne hagabalang hamau nai ngako abanya thu ya kata ka commitment kamerat ormai sim ka kemi balang ka banengkong ka bala pediang ya ka gospel ka bala pediang ya Jesus Christ ka badon hagane ka balang hagane ka snong mau nai ka bangiwan jing aseng Sinot mentah kelong ka persatrai jong usim habaulet sa soraban ya kendu ya kita
aki sahab sarkar banyak keren nam takikam hima sima. Bat ulek pet ui kajing hikai abi kedi ui tenat uyapit. Ulek cakren ya ki sahab pong sahab. Warala sekulam sewan seng hamonai. Te usahab ter umbong in tang bato totong sepen tang bahado nut recommend pan marba udon ukat usim menuan kot ban seng sekolah hamonai ulas ngokumen ba tang sipor arpor lawan ra yaumas Simon Jirwa banasela uan hikai hangni anda balau don katok anu senem lapan keng de kita da ka meim ya ka school bat kumta tang katok anu por ulaya lam om su tang ka bahikai abi kedi handrai ulaya lak sepang ka gospel Jesus Christ bat la pediang balang ya ki khat wingut ki Kristen ki bandung kong kabar sengu tenak kene ka merat ormai ka jinga tu khana ka longba ka dei ka briu long kemi ka babha jinglong ka ba ruble atat mta terter te klem no bamla ban ya labha na maria ladeong pada expat ka khot belai ki briu ka machpok khat arngut kasiu bainong baro sitayo hakasngiu try kamle patre jing treshu ka shuai bam id aisha jahing nang ta ka le yalam no shajing keseng hing mene bandung yosnyo yikai sepang tin jong blei kapan tet ki jan salah kia riam li pum ha baki kiu tai dong mene ki ong ki bru te kum ki blang hana ki kiu tornap kata ka yetu ki nong mau nahi kata te nang ta dala katokan ne pada ibru ki lasang sutu kata kim tre bai nong shu bat sonde ki shule jing seng bet bat ki kla Kristen nang ta kata ka usim kata ka por udon kata ka jail lan kata ka jing patok sim hau tai ulum kane nomor hang ta ki ba peniap breu ki ba tu ki ba tim ki ba lek ka brunar usim dai kem set patok hanta kane ka merat ormai gala yala phangta kane ki ong di tangka dujok bakan ja perthai ka ba sipor handai ka kham serkhei ka dujok beneng da me yap nang ne ki sung serkhei kumta ki kela ka bamut ai ngu yaw blai kane ka long kami ka long ka basbun kane ka long kami ka long ka babha kane ka long kami ka bas ngaus nai kane ka long kami ka ba kedup ki rang li ki juki ka juya rap ki ba syam janjar ki ba syam manot bat kumta ka balang hang ne hamau nai kanang roi nang ne ka sa priang ya kane ka west ka sil baro ka wei dan por banya tu sepang jongka kane kalong kami kalong kam lu jongka pertai kadon kajing tiang kadon kajing bang kadon kajing mat banamar kata kadon ka history ka bas ngau tenat nang ta kemau yau raja kine sing sim jag bayadon hane marjan uraja kini sing sim ulong sim jong kahiman ng klau ularung hakabalang bat ndah bolarung balang kita kirang bak menteri bat kiwei kim tre shu kim mon shu ya ubun long sim namar bolong Kristen kiong ba deban wengo kila ujor sya kita ki bor pareng hat ka por dang pek ka par sarkar pareng kawan ye keli kawan ye kendu ya kabhaya me ba men risanyo ya kanika kam sim senang bamenne akan neka bamen risanyo akan nekam Kristen bamenne akan nekam sim ka uang gumno dalele nganom di no ya kahima ki beneng tang na ka benta akahima nong klau para bangay juno sim long bakraw ulang temen masan ubapaw nam ulayo ya kan nam raja namar baulong semo babaha ubat rehok haya ki baduk ki basuk kusan syarbaha hakait kahima kum taulong musim haga juga porlong teman masan baru lalong kamelu jong ka pertai kumno ki teman masan jomi milalong na em kamelu jong ka pertai tong nyelek nang ne nya perkat bangilong kamlu jong ka perthai ladangim long kumta kanuan ra
yang ni kajing telot ki babon ki liang dan kawai kajing jia ta jing jia ka long ba ki don ka to kan ne ki nong shong shnong ki tho sha orang ba shnong ba kata ka jing ka dei ka ba long nong sho no te us im au sordar ki ong te sordar lum ni ka dor ba shnong ban bishar halor kata ka jing tho nda ba lum ni kata ka dorbar hangta kila ya debate pak nungkong kita kiba ujor bat pak jubab pada saya kita kiba saong baki ki nong shono ndah ba miadon ni shu lalut kan ni jong ki arliang mamlah tawang yong sepik pai ba miadon hang ne sngap lor kata yang uwe Kristan wong rang ba nong penyat snong ngalai imlang bat kini gibriu mar senda ying la arposan snem tengam ju ipikum kata kane te imi ka shudai ka ba ya shun ya bisni para briu te namar kata ngatengam pediang tang ka wei ka ba nganut ban ong hang ne kane ka yin te ka bom ju trelang cooperate ba ka snong habayap haba khawai haba dawai haba penkuj surok haba le kanu kane ka yin ka long negatif marwai ya kata te ngasaki rang ba snong hanrei ban ong bakalong yin nong sho no te ka bala shu taupi namar ngi imar senda mju i je bogum kata te ong dang don ki wei pat di ba ong sapa wei yang ong akarsan ni ki ong imah te kumta nda hawala bisharang ta larai ba kata ka yin ka khamdei ka yin nong sho no ka shudei tang ka jinge bisni briu ndak stayong utau jurang ba ulalet kata ka long yin kong ba unga kwa ban kan fi boro sing so bahaya apa yin mo ngan wan ha ko ka sngi tikli ab boro sngi wong ha ka to ka sngi la nang mirap mangai fi la sa keno ka yin nong sho no ten reng hap yarap ke fi ten reng kwa ban ong ye fi te to se kelano ya trelang bat ka snong bat ka thao haki babun giliang hakayap hakaim hakakam snong kam thao hakat baton jingjia namala file komne kumute kawan ra jing ya fi ka sitom ro ingi para marjan marpa kumta kata ka ying ne du kata ka por kasdang ban kela bat hadin katukan ni kiwan jing seng bandawan jing seng katukan ne por benai sa pediang balang iki bat nambar ka dei ka ying ka ba bun pajba ki bunying kakur te barok sikur ki kelak Kristan no bat khadu e ban penkloy kata ka kentoj no kalah kelabun bat kilaya long no tenat balang bat hatang ha pedang katuk an senem ki pan balang no bat ndah bala jitemen mesan uta uba ong bayarab ban ong ba kimde kinong no usajid dekat au sajid temen mesan no bat uta uba syaong bade ba udai nong sono sajid dekat komiti balang no kei kabangadon banong mafi bat manga ki para banget jongka KGP sinot sep ngi ladang ilong kamelu jongka bertei ngilong idon kabor yakaban penbaha yakaban penitenat yakaban pen ya syafrang yakakam kajong oblay ban yalap yaka gospel haki weipat kanang bakin pediang yau trai jungi Jesus Christ komu trai bat unong penim jongi ha kane ka pertei trai Yesu bawang pi pilong ka melu ka pertei ngas ngau bom dai bau keren tang yi senlam keren ru ya pi bat janga bangiru ngilong kamlu jong kapertei namar kata kan ka por ngas ngau ban khot ya ki de khot jong ka KGP senot sep ngi baro ki badon na ka balang ki balong ki khun jong blai ki balong ki nong but ki jong trai jong eu Jesus Christ tongen akan mau yau trai Yesu ubakam krau ban yau Elisha u khot ya pi bat yanga bangidon kakam ka bakrau bat kata kalong ban penbha ya kabalas niu ngis ngau sarong bahakan ka jinga seng sinot udano chief minister jongi
Udon ro speaker jongi kalong ka buram makiwan ban pej ban kmi namar kata sngoban ai kublai shibun yaki bat baro ki officer ki biadan kan ka por kini kidei kinong tei ya ka ribat ka state Meghalaya namar kata ngas ngau ban ong kerku kerdo yaki tu nang yat safrang hakabasan syar hakar kom kabadai ban penbahaya ka state Meghalaya ban tei ka jaj penriu kasi kasurok ka basniu tei penbah ki hospital ki basniu tei penbah ki school ki bom langshu tei penbah kata kadai ka kam jong pi uneu pai bakat uni ura jit ya pi ban long ki nong mi khmat nakabentaban sandur nakabentaban tei ya ka state ya ka ki district ya ki snong ki thau nakabenta ka jingbit jingbiang jong ka jaj benriu bat kham tam yau pai lang jong ka balang ngapai sa kinong sansar la ka long ha district council la ki long ki sim ki jongi ni don kam ba phin long ki nong tei ban pan bha ya ki snong ki ba pat ki ba pra ya ki snong ki ba kan ram ya ki snong ki ba ya kau skim ya ki snong ki ba ya kani skim ba kan ya bet ka state kan wan ra ya ka jingba kan wan ra ya ka suk san bat kham tame kom ki de khot jong ka balang to ngin long kam lu jong ka perthei ladama phi bat manga ngidon ya kata ka jing thiang jing bang ka perthei kan kela kristan baro para wenget khot yaki balang yaki sinod jongi yaki presbytery jongi yaki district jongi yaki balang baro ki badan hapo ka KGP sinod nginom yapan seniu ngin yapan bah yaka balas seniu ladang isyam jing yang ngin yalek shall try jong yu Jesus Christ on penbah yapi bat yanga ko kilong ying long sem ki kmi ki pa ki khon jong pi ki imakia haka long breu man breu ki babam ki badi ki long ying long sem ki long ki bakan rom kan ram kim don ka chong suk chong san ko ki kmi ki pa wat pen sniudur yaki wat pen mensau yaki hanrei yale wan pen bah phin yo ya ka bai nong om tang har ka perthei hanrei kham tam habeneng ladang liat trai bah baro kom ka balang kom ka sinat sepni baro ka wei ngin long kum to syakri walayo santli kitalen bat hakata ka sngi ka bakhadu habau trai jisu un khat ya phi bat yanga unong phila le ayu ma phi pastor phila le ayu ma phi teman masan phila le ayu ma phi kilong kumi phila le ayu ma phi ki khon samla phila le ayu ma phi kilong kumi ka sinat phila le ayu ngin ai hau trai kan ne ka san ka dei ka jong me bat kan ne ka dei ka jong shim ki ne shipeo utrai jong hi un saong baha meu baha ushakri baha melamin not thai ba khandiat ngan ai nong ya me ha ki babun tu ki laj sut shaka jing kemen ka jong uken rat kadu ngasuban ong ngai kuble ya fi barok ki parawangai Bafilia songkop ban sengap, yaka kubor ka bangadon, lecalayin, ngin yak sim kut cingmut, ngin long kinong penbaha, yakin ka pertei, kabalas dang ban sniuno, mdonda ka waipat kalat ka bangila ban le, tang ban le jatuh, hau Jesus Christ, lech suk, ra yakin ki kubor. Ublayun kerkuya pi baro kat ki badan hangne lamro yang ngikit khot ki delikit baro ngin nang ne ka balang maunai daga jingkemen banang pen klanya ka kam ga jong blay naga benta ki isnem ki banwan naga benta ka buram jong blay amen.
kum kasinat kalong ke ban pensak jeng kan mau yang i ki para bangai bi wat la kala dei kapor ke bapit ban lek pai no dengan don kat tu kat ni kat ya ke baki dang la ban sangap bat chat skor ngidang don ya kini ki kubor ha ke bede bakini ka janmet bat kata ke kubor ka dei hadin bangi layep kerpat bat bo ha ke jing duai bakawai naga kuayar kampat la ban poi namar kadon ha kajing syak blok kalenti baki wan ngila bu om tang da kebenta kini ka kuayar ndai nak kebenta ki weru ndai bakin lek pai la da ki pai na ki jaka baki kim la poi hang niru bakin poi sok klem kanu kajing mensau la ne kinu kijing ti kumta ngi priang ngau bha sa chisen ya ka kuayar madan riting Presbyterian Church Mizoram kabala ban poi hagani kapor bat bakin ai ya ka kuayar hapdeng jungi bat swa kataru nisngau bakum ka sinat nyemla klem dapan pau ka jing sngongu yau blei bangila kan mau ha jing duai bat ngila yo ya ka jing tip ba minister chief minister badon burom jong ka sarkar jela jungi Sri Kanrat ke Sangma lembat ke tim ke jong iladla banya don ringkat lembat ni bat poi lembat ni ti kajing don ringkat ke jong kalau long sisa kajing kemen bat kabala airu kajing ai men sim yang bangi ngej kem ba kajing wan jong pihang ni kalong sisa ka kubor ka ba pen kemen yang kum kasinat wat hapdeng kijing penwet bat pentut ha kalenti ke ba pilawan poi seni Mjuru ngisngau bang yimla klem depan pau kijing songu ban klem da priang burom ya kini ki officer jongi nadu deputy commissioner jongka Eastern West Kasihil lemru bat ki officer nagani district lemru bat naki wei ki badan lang hagani ka sngi bat hagani ka janmit nak banta jong kiru kum kasinat ngis ngau bangi pen pau kajing sngongu bat sngo burom na kebenta kajing don ringkat jong pi hagani kapor as moderator and on behalf of the KGP Synod Sepngi I would like to take this opportunity to extend a very warm welcome to our Honorable Chief Minister of Meghalaya, Sri Conrad K. Sangma, and his colleague for their kind presence with us today in this public gathering of the Synod. Your presence is a great inspiration to all believers attending this Synod. As the Synod, we wish and pray that under your capable leadership, our state will be able to grow in all aspects and for the general welfare of our state. Thank you. Tikumta hagani kapor ngisngau ban khatno yaka choir Madan Riting Presbyterian Church Mizoram bakin ai yaka choir hapdeng jungi tikat ba kanika choir kidang kiu haka state ban siami ka benta jongki ngan kerpat yau secretary jongka Synod ba unang ai kijing penbena ya kijing don kam bat hadin kata nalak kot kijing penbena no secretary jongka Synod ka choir kan teng bat hakaju kapon dalam kot kajing ruai choir jong kamadan riting ngin sayo sngau pat ya kajing penbena na kabalan Reverend Nurtor kidon ki kam balan na kajing yosang samla la khot application na kabentak post mission worker halang khatrai jo kajing yosang samla KGP Synod Sepngi haum salyang mission wong haga jingsiu ka bakhatsan hajan praspa khandai pinreu
Katarik ban kadu ban penpoi ya ka application kan long ha laniswa ka arpusan trik umat area jar puar. Ya ki jingtep ki babanya la banyo na office jong ka jing seng samla. La khot application ru na ka banta ka post cameraman kom editor haga good news TV channel jong ka jing seng samla sinon ka jing siu ka long khat arja hajar tangka sibnai. Bati ya ke jing tep ka babnya la banyo na ko office jong ke jing seng samla la khot application ru na ka banta artli ki post assistant missionary teacher ha Salyang Presbyterian Mission School bat ha Larsing Kongwil Presbyterian School rani ha ka jing siu ka ba arpo arhajar khandai spa khandai punriu katarik ban penpoi ya ka application ka long ha lane shua ka arpusan tring umat arhajar puar kaneru ya ka jing tep babnya anyo na ko office jong ka jing iseng samla sinan ni layo pediang denation bat penpau ka jing sngaungu na ka banta long kmi na kabalang jayau ibala ay san hajar tengka na kamenta ka kam jong kesinan. Baan na long kmi bom kwa penpau kerteng na kabalang put mauri arlak tengka na kamenta ki kam kesinan. Lai na iparabanget bom kwa penpau kerteng san hajar tengka. Kawai pat ka jingeseng ka KGP sinot sep singi ka baar buwe kan ka waipat ka jingeseng ka KGP sinot sep ngi ka baar buwe kan long ha ka balang lungkhoi Paryong Presbytery ha ka terik pra haduk had arumat arhajar arpulai program badang sibet aga jingeseng ka bakaddu kalong hakapon riu siteng in yo ya ka jingruai ri bible na ka balang krang hakapon yo baje ka jingeseng patba yo ban pule na ka ktin ka jong ublai bat banyalam yangi ha ka jingduai dai Reverend SL Warjri in yo ya ka ngau ya ka subject balang ka boong kordit ya kita ki bapen hapno ya ka pansngan na ka kli jongki ka jingruai so sunai san khan riu ban kran ya ka ne ka subject dai Reverend SK Nong Sam in yo ban lum ya ki jingai ngu bat kat badang lum ya ki jingai ngu yo ngau ya ka kuayar na ka balang lum kshan bat kawaipan naka standing choir Maunai Presbytery. Yo ya ka jingduai na ladap banlum yaki. Jing ai nginyo ya ka jing ai kuplai keliang. Naka sinan ban ai do merto jongi ban naka balang pad na iteman besan NPCM. Inyo ya ka jing penmana bat ya ka jing penwahai. Ini kalau kau program ke bakadu nak benta sibet haga jingeseng.
Kini kilong kijing penmena nagaliang jong kabalang. La karpat. Ye kinong ruai revival. Bat ki kwaya. Nadu kapor. Shipau shiteng menstep. Shibeje mensengi. Bat kapor. Nyau beje janmit. La karpat ye kini barok. Bakin sobha banwan sinesha pandal. Ki trying kin sawan syau yepi nang nena pandal. Ki don ki tiar ki balak kumpenhap pila banya kendu yengi sinesha pandal. Don balak penhap tupia maplor bat mobile ru naga blok saupon riu lane saupon nyau. Nang ta ini kong bilis kongwir I lakum ja naka tim ke jong I naka grup jong I kabadai naka balang Presbyterian Rungut Laiter A District ini idon mentabat gi hang ni hapok pandal. Reverend Monitor tang kendiat naka liang jong I kapalang ngi penpau ya kemensim jong jeng pediang sobha ya kinong mi khmat barok kiba naka liang ke jong I ngi lakhot sobha yaki banya dorangkat lambat kapalang kejongi. Kibabun neki kim semlala banya dorangkat denrei ngi pidiang sobha yo honorable speaker jongi badeng medba belongru u lokal MLA jongani kadong kathain kejongi bat khublei sibun kerpang ya kesenyang kejongi hakibabun kibenta bat khamtam kabadei bat karoi kapar ban penlong ya gini gejing sang snot ka jongi kumni kumbangilong kum juru ya UMP Badon Burom jongi BH pala menemen step ilala ban ya dorangkat lambat ini meiru ila no shiboni ke jengarap na ka scheme ka jongi bat ila sponsor ru ya ka balang ka jongi kabadai bat ka PA system kum juru yu Shri Bat Skam Rentatiang bolong MDC jongani ka dong kathain ka jongi ila ya don benta shibun ha kabawanra ya karoi kapar ha kenika balang kajongi bat kabangim la ban penpau ya kajing songo kalong ya ka district administration hapo kajangalam jong isa W dongsing ubelong UDC jong kenika district ka Eastern West Khasians district dai mai ke tim kajongi ke obsar baro ki obsar jong ki department baro ki balala ban penlong ya kini ke jinseng snot ke jongi kabajob kumni kumbakalong nakaliang ke jongi ngi penpau ru ya kemensim jong ke jing songo ngi namla ban penpau syu ha kini kapor ya ki babun ki nong yarap ki bala yarap bat ki bala kersan ya kini ke balang ke jongi ha kapor ka balengkot ban pediang ya kini ke jinseng snot kumbagadai ban long bat nakaliang ke jongi tangsi kentin ngikwa ban pediang sobha yo honorable chief minister jonganika state ke jongi on behalf of the Maunai Presbyterian Church and Maunai Presbytery I extend my heartiest welcome to our honorable chief minister Shri Conrad K Sangma for a kind presence with us in our auspicious synod meeting. At the same time we are so grateful for a kind contribution from your esteemed office towards the construction of the Maunai complex, Maunai Presbytery, amounting to rupees 20 lakh. We always uphold you in our prayer. Kublai Shibon. Blai Shibon nakabanta ka choir jong ka Madan Riting Presbyterian Church kabala ai hapdeng jungi hekini kapor kabala batru yang i kum ki lang bangin sya skor bat sengap ya kasur la kai long ka jing tang ka jing sawa ndre ka jing sawa ka basngau tenan ndre nda haba ngila sengap hapat kalong ka jing ruai ka bangihi ngila ju yarwai lang anda turai beneng kan sawa kublai sibun ya kani ka choir jong Madan Riting kelai kini kubor hapdeng jongi na kabanta ka sinod ngisngo bangyemla klem dapan pau ka jeng songo
nak benta jong pi baro upat lang ubalawan badia sim bentalang hakan kasngi nadu kajing seng sipau siteng bat hadu kani kajing seng ke bamenta te kumta namar balgadei kapor ke bapin jalet paino nakani kajaka ni ngej scam ba pinlet pai dak basuk bat dak kemen bat tungin yad ngin duai bau blei undon ringkat haglenti ke bapi pinjalet pai hagajuk kaporu namar ba kalong ka jing yalang pat ba kabangim cimla kmi lenti desi kabakan long kum bakalong menta kasngi kala don ka jing bejing thot ku balapan pau mene ha kalenti ka bapin salit pairu ti ka jing kerpat kalong nakaliang jong pi ki para banget ki para lok barok batu pinyai da kata ka jing jai da kata ka jing pen skau tho ru yaki driver ki jong pi halaki jong ki kali ba pp1 bakin num ya kerki lumne bakin num don kaman sim ban num don kaman sim ban ya ap andre pinya ya suki hakategor kom wat lada ka slam ru kenang ba pinla ban poisok salaki jong ki yeng ki sam tu blame kur ku pi undon ringkat pi ban ngida ngej kam ba ka jing wan ya semetalang ha ka jing sakriyo brehin kasni tu pinra ru yakini ki kubor ki bangi leo sngau hakani ka janme tingin sai ya wan lang pat hakaji seng kabadang sa jong kani ka janme ngin ya penwaino yakini ka jing sakri bat ka jing bani ka jing yau blei da ka jing ruai ka ba sauspa saupusan bat sauspa lai posau bat hadin kani ka jing ruai sa chisin ngan kerpat yau nong kren ban ai ya ka jing kerku bat penwai lam yanga atruai Jehovah pilgrim lengba ka percay nga ngatlot mameto ay bor tin yanga dakti isnay kat ba nga im te ate lajing ay baro lai teli gidikat kabat saus pa sauposan bat saus pa lai posau lam yanga atrai Jehovah pilgrim lengba ka percay nga ngatlot mameto ay bor tin yanga daging isnay kat banga kat banga ate laging ay kat banga kat banga
ha kabapen waino ya kane kajing syakri bat kajing pendon buram kajong iya me ablay to ay ba kajing itba kajong blay kupana bom jukut kajing ayay kabadap yang kajong try bat unang penim jong eu Jesu Kristus bal IT yala de halor jong kading pna balong kajing suspa nakabenta jong ginong pop lamro kajing selok kabatiang kabatengan kabapen syajbor bat kabada ai jing hun kajong mensim bekut to kinelai kinlang rengkat lamban une upai lang ubat don hakane kajing yang sinot kabamenta kine kinlang rengkat bat kane kabalang hang ne mau nai kabala pediang ni kane kajing yang sinot kine kinlang rengkat ubat ki kubor ke bangelayo sngau hakane sengi lem robat kapor kabadang sa jong kane ka janmit lem robat girungat ke bayamane bat sakriya meh kelang satelak jong kane pertai nadu menta bat hadu halakerta amen.